Hadien ba ki la ïathoh palat ïa ka shisnem bad ka lok kam pat don 34 snem, kane ka dei ka por kaba biang palat ban leit peit ïa ki fertility specialist khnang ban tip ïa ka daw bym lah ban ïoh khun. Lada ka snem jong ka lok ka la palat 34 snem bad ka periods jong ka kam thikna bad ka don ka jingpang diabetes bad thyroid, ha katu ka por phi hap ban leit phah peit ha u fertility specialist hapoh 6 bnai hadien ba la dep ïathoh. Lada ki shijur ki pyrshang ban ïoh khun, tangba kim lah ban ïoh khun hynrei kim don ka jingtip lano ban leit ban peit ïa ki fertility specialist. Uwei na ki samla rangbah uba la paw ha ka thaiñ Ri Bhoi u dei u Bah John Rymbai na ka shnong Mawroh ha Nongpoh ha ka district Ri Bhoi. Kawei na ki kam shakri paidbah kaba u John Rymbai u la rai ban ïeng ïaleh ne ban shakri pat ka long sa ka kam ban shakri ïa ka mariang, kata ban pynkhie im ïa kawei na ki lum bnanam ha ka thaiñ Nongpoh kaba la tip kum u lum Wyrtoh ba baroh ki ju tip kum u lum Kñia da ki nongshong shnong. Bad kane ka long ban pynkhie im ïa une u lum ba la ñiew kyntang da ka Raid Nongpoh bad ka Dorbar Shnong Nongpoh, kata kaba thung ïa ki dieng bapher bapher kiba lah ban pynmyntoi ym tang ïa ka mariang ne ka jingjyrngam jong ka, hynrei wat ïa ki bynriew, ki mrad klaw bad ki sim ki doh. Namar kane ka kam thung ïa ki dieng bapher bapher nalor ki dieng soh bad ki dieng kait kan pynmyntoi ïa ka jingpahuh ka um bam um dih ha kane ka thaiñ. Kumba la ïathuh da u Bah John Rymbai, u la ïathuh ba u la shimti kane ka kam shakri ban shakri ïa ka mariang ka long ban pynkhie im ïa kane ka klaw kaba la shu ïeh shrah da ki phew phew snem. Hynrei hadien ka jingïapynbeit lang bad ki bor nongpynïaid ka Dorbar Raid Nongpoh lem bad kiwei kiwei ki bor, u la ïoh ban shimti kum u nongpeit nongkhmih ïa une u lum bad ïa kane ka khlaw kaba jngai tang kumba 1.5 kilometer na ka surok bah, kata naduh ka snem 2022. Da kaba u la sdang ban pynkhuid bad ban pynkhie im ïa kane ka khlaw da kaba thung ruh ïa ki dieng kiba pher bapher kiban pynmyntoi ïa u bynriew bad ïa ki mrad khlaw bad ka dei ruh kaba ïasoh bad ka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary. Kumta ki mrad ki mreng kin lah ban ïoh ïa ka bam ka dih bad ïa kiwei kiwei ki jingdonkam. Ha kane ka jingïaid lynti jong u Bah John Rymbai ha ki ar sngi ba la leit noh la ïoh ban pyllait im ruh ïa uwei u mrad ba la jan duh jait ba ju tip kum u bangsoh lane ha ka ktien nongwei ba la tip kum u slow loris. Bad ïa une u jait mrad u Bah John Rymbai um shym la aiti sha ka tnat wildlife ban leh kaba donkam. Hynrei u la shim ïa ka jingkitkhlieh da lade hi ban pyllait ha kane ka khlaw da ka jingangnud ba une u jait mrad u bangsoh un ïoh ban heh ban san bad ban pynroi ha kane ka jaka. Ïa utei u mrad ki khot slow loris ha ka ktien scientific. Te ngi shane shapoh Bhoi te ki ong ba u dei u bamsoh, ki khot u bamsoh. Te haba nga peit napoh Google, une u slow loris u dei u endangered species. Te ki don ki officer na ka wildlife kiba nga ïakren balei ba u long endangered species, ka long ba une u mrad u slow bha, u long kum u sloth. Te da peit ïa ka met jong u um don ryndang. Te u don ha kane ka khlaw. Phi, u don ha kane ka khlaw, te nga ha kane ka khlaw 12 snem nga trei mo, thung dieng, pynim ïa une u lum jong ka Raid Nongpoh ba ki la khot ïa nga ban ïa trei lang. Te nga lap ba une u mrad u dei u tnat ba itynnad bha, tang ba u long harmful bha pat lada u dait, pang bha lada u dait. Te u dei uba skhem bha ban bat ïa ka dieng ruh. Te ynda nga la pyrkhat une u mrad namar ba nga lap hangne sa ba u dang khyllung, te nga ong ba ka don ka kmie. Te kitei ki thaiñ shatei ka dang rben ka khlaw. Kane ka khlaw jong ka Raid Nongpoh kaba heh ba markhap ka dei ka Nongkhyllem Forest. Te haba nga kylli na ki tymmen hyndai hangne pham sim eh ki ïathuh ba hangne don u buthong, don sniang khlaw, don ki khla thap sim. Mynshuwa kata, mynta ym ïohi ei shuh, lait noh tang ka syiar pham, ki syiar khlaw ngan ong. Bad kumta u sniang khlaw ei ngi lap hi ba u wad wih ei shatei ki jaka don tyllong um. Te hadien nga la pyrkhat nga ong em ngan ym ai ïa ka forest. Namar ba ha kane ka khlaw nga beh beit ïa kine kiba siat sim, kiba rah suloi, nga beh beit ngam shah ban siat namar nga kwah ba adjacent ïa ka Nongpoh ngi don kine ki jingthaw ba la buh U Blei ki dei kiba itynnad bha, ki long innocent, phi i khyllung ruh ki kmen bha ki mrad. Te ngi ruh kiba ïeit mrad itynnad ïa ki, kim long harmful. Te ngi kwah ba un heh ha kane ka khlaw hi, na kata ka daw nga la pyllait ïa u mynnin, nga pyllait ha katei ka khlaw. Bad kine ki khynnah jong nga kiba trei hangne, nga phah beit ban follow up. Ngam shah ka mut ngin ym lap ïa u. Tang ba nga phah beit ban follow up ba ym don ki briew kiban leit sikar ïa u.